Nagabenta ban pensuk susu ya karukam yo kabapahu pahai hakabayadei barko umbam umdi barko umsait umkleng haman lagi sliwing jong kipai pa nong snong jong kadong barkatain ripoi hi barokawai. Manta kasngi layo ban pli yo Mawnongrim ka snong Nongtyrlaw do MLA ka nong po constituency ba Meral Bon CM kabala tip kum ka Nongtyrlaw Combined Water Supply Scheme kabawan lengba na ka Jal Jivan Mission Scheme kabala penmang tengka hadu arklur san pulailak san penyaw hajar tengka. Kane ka snong kadai ka bandingkong hakadong ribhoy kabayo kane ka scheme. Kane ka scheme kadai ka ban pensuk kinong snong banyo ko umbam umdi haman lagi tliwiyeng ka jongki. Katkum kajing batay jong Superintendent Engineer PHE nong po circle uba lamare uloong baya kane ka scheme na penmang na kabenta baro kisnong kibaha pa po jong kadong bakathain ribhoy district. Bar susu uloong baya kane ka scheme la hapru ban penpoy ban pendap no habaro kisnong jong ka district hapo ubnai march jong snam arajar arpuwe. Hakane ka juga singi layor uban pli ka Kamra School jong ka Nongtyrlaw LP School dai Deputy Commissioner Karibhoy District ikwang RM Kurba yakane la penmang na ka scheme CSRNS balakershan pisalang da kanipko. Hakane ka singi laidon mansakilang yakane daki officer jong katanat PHE ki bakentop yu Executive Engineer PHE nong Port Division uba Khongwir uba DD Umdor uba de USE jong ka PHE Shillong Circle USDO ka nong Port Subdivision uba U Kurba Junior Engineer uba Esun laidon langru kinong yelam right ba kinong yelam snong kiba kentop yu lingdo right uba siansi lingdo uba min makri urang ba snong jong kanong Nongtyrlaw uba El Pamsyong harengkat ki wei pat kinong yelam snong jong ki snong kiba pramarjan nong po konsensi bat ka baar ka long bat deru bang kumi kini gijai project dan kam bat ni syamba kalong ka ba dokordor ba habang yo umman lagi tliyen kani kan long kajing yarap iki long kumi dan ndai tang yaki begini yo por pat bantri ya kubi ka kam ndai ruba kalong kajing singan haba poi ko hala lagi tliyen bat kum ju uru ka ba kordor ka mga kwa ban ong hang ni kalong ba ni dan atli benta ha ka ba yede kani program ka baning kong badai ka preservation dan ne kajing pet benya bajing sumar ia kita long ka bala ong kirang ba na do mane bangi di ban sumar itu long bat kawai de haba ong ya kata ngi de ban pet ba na do to jaka badan ka long hado na poi hakisnong ha ka top jong ka snong kanum dan kano ka jing sna ka ba concrete kata lane da ka cement kani ga ngasyam bangal jukran tengdu ya kani kalong namar ba bonsin la dangi wadra iki project belong cement halenti jong ka to ka bayat telang ka kanwan ra ya ka jing du jong ka telang te sungo bahaban ya pet bahaya kani ha por piwan ra scheme sesnong ba pin pet bahaba kinung no scheme ba wan hadian jong kani kinom dei halenti jong ka telang hadu na pai hasnong ka bani kong ka ba ar kalong ba hadin bala pai ko hasnong lada la pai ko haman lagi tliwiyeng pide banya bu bahai gitu ki kol ban pet bakam numlet no teng teng ngi da sajai la ngi da shit banya la ngi le kanong no kam yeng bon sin ngi penlet no ya ka da ka plesa ka tingi ngi nakalinga janga request la ngi karpa di pipin smo ban pendan kam adikari ko bat da pim dan kam hi ban la da pisai kamat ben plesa ka dan ne ban sajai mdi ban plesa ka namar bangi ke kanong pekordor ngi di ban sumar ya ka de nak ta daw ngi de ban preserve conserve kini arti lagi kitien kiba ya habat kan ka function kan ka step ka balai bade kalong ba kombala ya ong kirang ba bagi dan arti shu ki scheme ke badan hakan lagi sno de hakabe de kan yang kerpat ipi ba kinong snom habawan kanu ka scheme hasnong jong pi pen smo bahaban pediang daga jing kelut mesim namar ke scheme habalawan ke don ka time limit lane ka por ban pentri ya ka ladangi ngimla ban pendiang ya ka ta ka por kala ban lait no nak ti jeng ke smo bahaban sumar bahaban pet bahaban dan kata ka jing ya thot ka trika masnong penya bahaya ka project bahkan pendap ka por babiang ini de jing kerpat berit jonga smo bahaban sumar ya kini project ke bapiyo bat bakin long kita si modernize sya nam ta ki kun si jong pi hadian habot publish bon ya pensoi kani ka scheme also kamang bangin ai house connection haman ke kliwie po ani ga JJM mission si nagaliang jonga rong ang karpat na iraslo samtam e member jong WC bangin sumaban
aga jung terang ba department kanang ba kam ga long ba ya bet ya henti ba kanang ba kum ka special district also yang i ka district la target bangin ha pendep ngi tang ga ni ka snong hanri barok snong pori bhai bangin pendep ko mat ada tuwi begitu pos pan yu kana ban le kata te ngai ku ble ya tam kata kalian di tam i chairman jungi komisna i block loi ban yu ban ai ga guidance but otherwise marka ni kam ka pasuk mangin kre DPR kemudian ke ba you di kublai bon si again si siru i mam bisi ba agi sila pelak ya ko duty gizi juga thank you mas sobat namar ko ri phoi ni dan sanspa nya punyu sinong jemot mentangi sa sanspa nya pun riu ka thong bangin pendap di nang liam jonga you long la pek you la pek ini ki you tengah iba kanega snong kanega scheme jepi kanega ki ong gravity feed system ma pinong berenbok to bangim kam ban pom andre ka sku suan tu ya snong ka thau ti ngakar pa re kham tam mi igin flok snong ba hadis pindak la pendak ini project la kumpa la la kumpa yum haman lik tuyeng subhab ya sumar wanengkong scheme ya kanega por ban ai khoblei kerpang ya ublei trai kenrat ubala yalam ubala ri ubala sumar ubala ai yangi ya kanega lat begini yo ban ya kendu ha kanega system what happening kajing ya lengba ge jungi ya kanega klam jong covid-19 ha kanega singi ha kajing sha nakaliang ka jonga kumu emele ngakwa ba i wei na kinong yalam i wala judon ka benta ka bakrau ban saindur ban yalam ya ka temri boy ka jungi indon rengkat dai di doktor di lepang nagaliang ke jongang la dep ban phun yi ji sang ada kwa wi inwan hagane ke snong in le yo new foundation stone kum chief guest ten re namar ke jinglong jingman jong perthei ke kum ke ni ha ke jingno jong karta ke jong i tilong yang aba inomla ban wan ban don ten re to nang ya sakmat ye gino ki kam bad ngi scam ke jing kerku kerdo ke jong i kalong ke jing mentoy bad ke jing ai men sim yang i bagi nang la ban pentelun ya ki kam ki babun sertap hagaroi ka par hagi imlang ka salang hagane ke temri boy bi ki jongi kani ke jing don jongi hagane ke step na ka benta ban bu ya u Mawnongrim ban le ya u foundation stone jong ka Nongtyrlaw combined water supply scheme ya ka ba la be pisa lengba jong ka scheme JJM kemut ba kenika jal jivan mission ke bagi khon apo commission ministry jong ka jal shakti jong ka government of India habangi phai ika jela ka jongi kenika jela ka bangi dang hab ban depend ya ka central government lani ka sarkar pedeng na ka benta kijing penmang pisa beper ki project apo ka jela ka jongi ngimla ban kelet ausnem arajar san usnem ubala suj la shore ya kiwei ni ki scheme ki badang sa kan mau hadu menta bagi badang trekam hadu menta kata ketika National Rural Employment Guarantee Act lepas ka usnem arajar san hangtia parlemen Delhi kani mengi ihal yang gamon jonga kani kini ki bestem kini ki mau mo kini kena benta kini ki scheme menta gila ai kerteng Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme ki babun ki snong ki yo jing mentoy lagi dei ki lenti ki sengkin lagi di ki footpath lagi di ki umbam umdi ki jing penek pensa ai kamariang bat kam ta ter kalau long sisa ki jing mentoy ki pat ba bagani ka scheme kadang ya ter hadu mentah nalor susu nakaliang jong health department ngidon ka National Rural Health Mission kabala beidin ka dag sarkar kami nalor katangi yo ik scheme kum ka sarva shiksha abhiyan ke SSA kaba bei pisa nam dag school bi jongi bat ngis ngau kemen sibun menta ngidon ha kani ka por ha ka bakari baga jela ka jongi ngis sakhi ya kani ka scheme jal jivan mission kani ka bangiyang hangne ka bangilabu ya Mawnongrim bat kani ka scheme hasnong ka jong phi kani ka banengkong Hari Boy District. Kadi ke pilot project ke bangyo banbu Mawnongrim hapo ke district Barok Kawai. Na pedeng ki cispa arpu South League snong ki badon hapo ke nongpo constituency ke ba ide ban pe kani ke snong ke banengkong.
Dan mar kata filong kinong song snong ki badon bok hatu kata-kata. Ha kaba kani skim gawan yu kejat hasnong jongpi. Bat kumbang ilios ngo iba alamari kum SI la ong meneba la kumno haswa jong umat hajar fuwei deban pendep. Kamlong go besuk. Kidang don sibun ki snong lang ni sakmat ki bakum ga department ha kaba nhap ban pentri kam ikani skim. Ni kitbok kiryang ya ki staff jong ga PHE baro. Kamlong ga besuk ban penkre yagi DPR ban pas yaki haga district level ka bangi juyesong ya kani ka committee district water sanitation mission hapo ka district kum kinong mikmat gidi gidi khot hapo ka committee ni jui gidan shibun ki list jong ki scheme ki ba ki pha na ka banta ban yo ka approval na ka district bakan poi sa ka state ban yo ka jing munjur ni ya ka jing du thia du dem jong ki officer ki ba it ki jongi ka ba kentup na du ki master rule ki casual labor ki SA ki JE SDO EE SE ter sedu sakli adu CE adu principal secretary minister badan burom bat kam tadat kelam daklet yau kolom ksiar jong deputy commissioner badan burom jongi ibahab ban approve kum chairperson chairman apoka district committee jongi namar kata agane ka por kani ka bangidan menta agane ka pilot project ka bangiyo ban saki agane ka por ngasngo ban kerpat yaki pajba kat kebila banyadan na ka por bangi thap kti na ka benta ka PHE BDC jongi dak beli sibun ya ka effort ke jongpi ke jing tristom ke jongpi bat ingai scam kani ka de jing sedang kiwi ki snong ki padangwan kini ki snong ba marjan hang ne kum ko ngai maujong ka pambir them pambir lum pamsken kamta ter kini beginang wan nomrit mensim kalis jong isnong jong phi kaladon kilayat tambagani gede ka bahkamat kini isnong para marcan wat bichnir ya kanong terlaw tai do Nongtyrlaw no bajo jong bidere ki woi isnong kinang wan hang leng i karang ba isnong pamsken la pambir la umngi bro kinang wan isnong jong phi bro suki dan dari man ka isnong ginamla aban lek kamne ban bu yo Mawnongrim dan dari kani deh ka pasdang ile kani yo se kat to kani wei ar haki balong min ki jaka ge bakham he le sengin nak pe ki por ge banwan tambagani ge de jing sedang ha ka ban penpoi haman la ki thliu ying ka jingmut bat ki jing thmu jong kani ge scheme ka bamenta kalong ban penpoi haman la ki thliu ying den mar kata kum kinong song snong ka jing thmu na kalyang jong ka sorgar pedeng lengba ka Swachh Bharat kalong ban bandon ki paikhana haman laki thliwing kani ka ju ki department ni PHE ka bajudon benta na ka benta ban snai tu toilet namta ka jing khut ki jing subha bangin light na ka jing lek chabar pathar ki babun ki snong ki layo edu certificate ODF bat kani ra ka sakawai ka sinjam ban penpoi haman laki thliwing kalong ga bakongsan hadu kata-kata namar ngitip ka kalong ga jing im klem ka nginom la kidon lai tali ki kongsan ha gajing im jongi kum gibriu ka ga bangidi kaler ka bangiring bensim bat gading ka bangi thang lada kamdon gading kamdon ketar kamlong kijing don kam jongi ki babun kenamar kata si benta ka kalong gajing im kalong ka kongsan hadu kata-kata kenamar kata gajing don jongi ha kani kesngi ban sekhi ya kani gajing bu yung no Mawnongrim bat ngingit scam bahagane kesegi kwa ban pensyaya phi kumnong mi khamat bat department ki badan bat DC jongi kamde isu ka juk ka ban syai lese ki dan shibun ki project ki scheme ki bala shubu tang Mawnongrim dari ka kam pois nasional ladan ki bakran manis khamat dan dari gani anong ye phi kade ka bat tikna bat nagaliang ka jongiru lada 4 tikna 4 yo sanction de kam dan jimut hi ban bu yo Mawnongrim ro pani ay ka asyaran sepi ya gani ka kam ya ki mainline jong gravity main ru ada ban alot i kontraktor ha kepada sien kin yo ban sedang no ai ka kam ki briu jong office kin pani ya kalain kini ka tai bikin yo ban sedang no ai ka kam
Kamdi ka bong bu Mawnongrim mentah hadin room ni pat sedang rengkam dir ka kamta. Dan dari gedi ka sedang nokloi. Kadon ka pressure ke PEC department ruban pendep. Ya ketika target kepada ban set naga ministry. Namar kata ke jingkerpat kalong ya ke department ke supervise ke kam. Ya ki kontraktor ki batreiru kidai ban trihok. Kidai ban tri bahai ke kam. Kenang ban lak ban pendep ha kapor ke babiang. Namar bada ki skim ki layak cakmat. Ladam pentri hok ya ki. Kan kata aru ya ki skim ki ban sawan. Namar ka jing bom dep ya ki skim ki ba cakmat. Ki list ki proposal ki ban pa adin ru ken sakut lut. Departemen ka ba ai pisah ka nang utang ni ka mengila air pimpat lak pendep de kom nang ai susu. Jadi namar kata kadai ka jing kit klilang. Departemen ki kontraktor ki nongelam senong. Ang ni senong ru godon ka komiti. Water Sanitation Committee juga senang rupan pek ban budin fidan ke benta ke bakrau kumkinong elam senang bagane ke skim ke di ban urlong ka sos ke jong pi ke di ban long ke babiang bat haman lagi sliwing ki dei ban yo ya ke umbam umdi ke besungur ke besnyam bandi bat ban pendon kam na ke benta ki jing khut ki jing suba ki jong